Ka Nigeria, kaya kendo, ya ka way na kijing ka bajaliw tam, but ka papansaw si ya ka donut haki post nem. Kishnong baro ka way, kila siya penjot, kilong ying, kila siya penkenria jaka, but kishnong gitaw, kila siya ate, pedeng ka jing tieng, but ka jing bam tikna, kane ka day ka jing shisha, kabada ki million ngud, ki im mentah. Hakaleng ka than sa tay lamingi, but pedeng jong ka Nigeria, ki umsaw, jong ka jing siya tombor, kila penmi no, daki hajar teli ki long yeng, na ki yeng ki sem jong ki shnong ki baladon menshwa, ka jing im, ki skul, ki yow ki had, but ki yeng mani, menta ki yeng teli, but ki ngabjar. Bon ki jaj ben riu ki ale klem kak pam, ka jisngan, na wat ka jing kersyan ka bakong san, hakal yang ka kod ka kya, ka ne ka video, ka pen ya ka ka balajya ha Nigeria, balay ka jya, mano ba syakta, bat kumno ka laway ka laban long, na ka benta ki million ngot ki briyo, ki bedang sakod, ha ka ne ka benta. Ka Nigeria kalamat, ya ka jing hakal yang ka jing yada, labon snem, bat ka jing kalanang jur, man lau snem, ka jing le don bor, kamwan na ka way ka telong, kawan na ki kenhon ki babon, bat ki jing ya le, ki bajya ha ka jo ka por, kini ki kentup, ya ki kenhon runar, ki badon ni ki tiar ya le, ki batombor, ya ki jaka nong kendong, ki kam ki basyur kay, ha ki kato kat ni ki than, ki jing ya le ki nong rep, bat ki nong ap lang bron, ki bayaday bat ka kendo, bat ki marpo kendo, ki network rabor, ki batre kam, na ka benta ka bay luksan, ki jing ya le ka san pertay, ki jing ya kay naad hapdeng ki jaj ben riyo, ki balas lembha, na marba ki ni ki jing ki ya kendo, ka jing kala long ka ba hadu kata-kata, bante lakam, ki kubor na ka pertay, ki batay, syapang ka jing siya tombor, man ka por hagisnong, kamtam haki jaka nong kendong, ki bajngay, latang ya ki yeng ki sem, lapanjot ya ki mar ki mata, latu ya ki jing ri, balai no ya ki jaka syong jaka sa, paro ka way, tang hapo katu ka ne minute. Ki balat ki ong ba ki jing siya tambor, ki jujya, haka por men. Haba ki long yeng ki dang tiya, kapapalong ya ki, bandu ya kapor, banyada ya ladi, ne ban lum ya ki tiar kitar jongki. Bun ki long yeng, ki pet siya ki klaw ne ki ya lenti jengay, daka kejat, ban poy siya ki jaka, ki basingan. Katukat ni ki kubor, jong ka pertay, ki kedaw, ya ka jingja, haka ba ki jaj ben rio kustan, haka than sa tay lamingi, jong ka Nigeria, kila siya tombor, Henry ki riu syampang ki maham, baka jinglong jingman, kalong ka bajaliw bha, bad umla ban batay, tang nakanyam. Kini ki jing le bunsin, ki kentup ya, ki jing le ki try jaka, bad ka jing kay nada pedeng ginong rep, bad kinong up lang brod. Ka jing haka san pertay, ki jing haka liang ka yo ka kot, bad ka jing le haka than. Kat ba ki don, ki jing sya tombor. Ki bala bandon ki bentanyam, bun ki day ki balate, bat ki mat ki bakam jeliw, haka imlang salang, kayo ka kod, bat ka jaka. Nadu snem arjar pusaw, hadu arajar arpusan. Katukat ni ki jingjia ki bakong san, ki dangyay beteng, ban penuan dur ya ka jing Palalay million ngut ki briyo, kila syapen kenria, nala ki jong ki yeng ki sem. Ki skul pa ki jaka sumar, ha ki jaka ki badon jing ma, ki dangkang, ki kenhon le no, ki lanang kiyo siya ki jaka thamay, ki seng ay jing ya rab, ya ki briyo, ki maham ya ka jing bam, ka bajur, katukat ni ki shnong ki laklalong ki shnong ki balasya no lud, ki bor pahara, ki penlong ya ka jing kenra, lajan man ka sngi, ka jing siya rabor, na bentaban siya ki bayluksan, kanang kiusted. Kabakta ya kinong lej jing lej, ki samla puli, ba kinong syong shnong, kini ki jing kila penjalan, ya ki marpo kendo.
Bat kila pelong ye kilong yeng, bantai pat, yala ka jong ka jing em. Ki riu shampang ki ong, baka jing ha Nigeria, kami naka jing ya teli jong ka jing jia, ka bala slempor bha, ka jing duk, bon kinong kendong ki duna, ka yo ka kot, ka bas kem, ka bam, ne ka jing shakri ka bakong san, ka jing don jong ki bor pahara, ka batulot, ka jaka ka bajngai, ki don ni ka jing yada ka baduna, jong ki pulit, bat ki sipai, ka jing bam sngan, ha ka san pertei, ka jing yale ki nong yalam, ha ka tan, ban man ki tan, ki pen mi ka jing yale, ha ka bor. Ka jing yale persya, ha pedang ki jaj ben riu, ki jaj ben riu, ki badon ki culture, baper, teng ki yale persya. Ka jing jia, ha ka sun beneng, ka jing kriat, ba ka jing kala ka sun beneng, kala pen sniu ka jing tung jing rep. Ka bala pen long, ya ki jing yale kai, na ka benta ka jaka, bar ki jaka ri jing ri. Ka jing bam don kam jong ki samla, da ka baduna, ki lat, ki lenti, don ki samla ki bayasyo, bar ki kenhun le no, na ka benta ban im. Kini ki bala penya so lang, kila pelong ya ka jing long, ka bajem, ha ka ba ka jing le don bor, ka sapriang, da ka basuk. Ki long yeng ki bala sya pen kenria, menta ki sa ha ki jaka sa basipor, ne ki sa ba ki bahayeng hasem, ha ki jaka ki bakam sngan. Kini ki kem, bun sien kim don ka bam ka babiang, ka ka bakhut, ka jing kershan ha ka liang ka kot ka kya. Bara ki jaka sa ki babiang. Ki kena, ki ladu lat ban yo ka jehikai. Bat bun ki lasya penyak lat, na ki bahayeng hasem, ha ki por basya thombor. Ha ki katu kat ni ki kem, ki long yeng ki yathu, ba ki bam, tang si sien si sngi, namar ka jing duna. Na ka benta ki babun, ban lipai sala yeng ka long ka ba umla, ban le, namar ki shnong jong ki, kim don shu. Ka sarkar Nigeria, kalapan bena, katu kat ni ki lat ki lenti, ban weng ya ka ni ka jing ban poi susu ya ki sipai, syaki jaka ba syakta. Ka jing penbha ya ka jing lum jing tim, ka jing bu ya ki jaka talasi batamai, ka jing lang, bar kinong yalam snong, ban penduna ya ka jing ban poi ya ki marbam, bar ya ki jing yarab dawai, syaki snong ki belasya pan kenria jaka. Henry, ka jing kiu, ka long ka baslem, namar, baka jing ka kata, ya ka jela, ki babun, bat ka kata ya ki babun ki kenhun, ki baper. Ki seng pertei ki ai jing kershan, da ka ba ai jing bam, ka ka jakasa, bar ka jing yarab, ha ka liang ka kot ka kya, ka tu ka ni ki ri, ki ai ka jing hikai, bar ki tiar, syaki sipai Nigeria. Henry, ki kenhun ki ba ai ka jing yarab, ya ki briu ki ong, ba ka jing don kam, ka kam he si bun, ban ya ka jing kershan ka ba don menta. Bun ki jaka, ki dang long ki ba ma, palat ya ki nong tray, ki jing yarab, ban poi, kam long ka basuk. Kalaway jong ka jing ha Nigeria, ka syong ha ki katu kat ni ki jing jia. Lada ki jing sngan, kanang bah, ba ki snong ki tau ki yo ka jing yada. Bun ki long yeng ki la ban lit pai, shala ka yeng, bat ban tay pat. Henry lada ka jing sya thombor, ki dang yay beteng, ka jing sya pan kenria, jaka, kala banang kiu, ka baladang penmi, ya ka jing jinjar ka bakam jor susu. Ki jing penbet ki bajrong por, ki don kam, ya ki jing don jong ki pahara, ka baklan, ka jing beitingka, ka jing nang jing start, ba ka jing tau kam, tau jam, ya ki samla. Ka jing penbet hok, ya ki jing yale halor ka kandau ka siap, ba ka jing long ki nong yalam, ya ki jing tui kam hapeneng ka sorkar. Ki snong ki tau pa ki parlok na bari, tang da kini ki jing persyang, baya teli, kala ban sedang man pai biang. Ka jing syong suk, ba ka jing syong sngan ha Nigeria. Ka jing ha Nigeria, kadang long gawai, na ki jing ka bajur tam ha ka liang ka jing long briu,
ha Afrika. Daki million kinang yay beteng ban em ha kajing ma. Kajing bam tikna ba kajing e. Ngin ya put ya kani ka khana barwara ya kajing tip ki batamai. Kat ba kajing long jing man kanang kiyo. Kubli shibun ya pi ba pi ba pej. Sngo ba like, share ba subscribe. Namanta ka way pat ki video kabaya day ba kajing e ha ka pertay. Kublay shibun.